Kakenhun ki samla ki badawa baka result thungkam staff nos balapniai da Kamegalia Medical Service Recruitment Board MMSRB baka dai banlong ka bakhuj bat ka basai kila janjau umat hakano phaisngi ka khasau trik risau arjar pusau hadien bakila sakhang haki bor pulet haka jingtmu jengki bandrung yakendu eki officer ka Directorate of Health Services DHS halaim kra kini ki samla ki dang yelum ban le yakendu ka director hadien baka jingbu por ba apsau konta jongki kelakut kata baka tenat ka dei ban ai jingsai halo ka result kam staff nurse ka bala pelaj hakatio bakhadu jong penai nai lur baladam shushu kini ki samla ki dang khmi lenti ya ka director bakan pensai halo ka jingkular jongka ban pan jing pensai naka agency ka baset ki jingkeli tho exam keyboard pulet hakate ga chaka ba pakhang li tik samla kil ong baki officer kimdon ha office namar ki don jerlang ha secretariat yakaba omla ban pentikna kumman sikudo ba namar ka chingpau tangki roll number klam kerteng ha ka result bandrung kam staff nos balapan bana dekatnat ka koi ka khia ka sor ka chela bat khamtam ka jimi RCN ki ju ki roll number kalapan long ki samla ki ba wan tho exam rung kam ban penpau ya ka chingso khia jongki kila keno badon ke jingle thrumur nakaliang katnat hakaba ki roll number ki bapaw RCN bat kumta ka kanhun kladawa bakatnat ka deban pinmi ya baro ki kerteng dollar ki roll number jong ki bala dep tho ya ga examen ke hadian jong ka jing submit ka jong ye ka memorandum haka pratarik jong u benai ba shipau arajar afsau tengipan ya ka jing shai ka bayadai bat kini ki mat harum haka bayadai bat ki jing keli ki ba shabar jong ka syllabus hakabaya dai rubat kini ki like o ki handai tuli ki jingkeli iba ngikwa ya clarification hakabaya dai baka jubab jong kini ki jingkeli te hakabaya dai baka hakabaya dai rubat ka jing selam jong ka jingmi jong ka result nalor jong ka jing kular ka jong ki bakin penmi apo jong ka nyu ku ar kenta penban kabam hadu sispa khatra kenta te ngikwa ru ya ka clarify balai ki penmi license ya ka juk ka result ngikwa ru hi ya ka clarify hakabaya dai bat ka balai baki pediang ya ki beriu ki banabar ya ka bakin apply ya ka ni ka post jong ki staff nurse nalor jong kata habab bakin patla ya ka man pendap tang ya ka kam na bentaki staff nurse ki badon hapo jong ka jela ka jongi balai ki dang pediang ya ka application ya ki beriu ki banabar ya ka bakin wan ya ka ban apply ya ka kam hapo jong ka state ka jongi ngikwa ya kata gajing pensyai penban kumba POE lapen yang bat lapen up daki pulit bat laong la kadon ki fire brigade ki ambulance hang ni ngimtep ka ai ka jingmut ka jongki na cylinder ha ka jing sisa ha ka jingwan jongi hang ni ka long ba ngin pantang ka jing sai na lor jong ka jing i4 ka jongi ka ba arpu sau kenta ya ha ka tu kasni ka bangi mi shani ha ka praterik na lor jong ka tu ka jing i4 jongi arpu sau kenta nalor jong katungil ay biang ya ka additional 24 hours hadian bakila ong ba ya kata kila submit sa ka agency kakba nado ningkong ngimtip ban kimpen syai ba ya ka jingkeli bakan set ka agencies habal adon kabuat balay kin hapset da ka agencies ya ka jingkeli ru ya kata ngikwa ay ka jing syai ban ka ay ka daw ka penlong ya kinus kibadai kinong trei hakabaya dai bakakot ka kiya bapin penyang yang i kumni habar ya kabangin up ya kabangin up ya i da kabak kimsha yang ya kabangin rung sapo ya kabangin ya keren hakabaya dai bakani kamat tenda ka lengki na pulit ke baki ong haba ki kim ailat ya pi punya ruspa naka tanat jong ki pulit ki ong ba i director don kidang don secretariat ngimtip kata le se kade kala bende ka daw ne ki don sisa tangba nakaliang jungingin up hang ni hadu ba indawan bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habat thiru atau khaw kamlu ka umpnyang ka dot pet ya ka sharp plus f ha ka jingsom ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bhak ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya